Hadin ga jingla jong isamla kentai bercenderang ban pendep ya gejing siap pentebit lane ke training ya bala peniai da ka Initiative for Livelihood Education and Development lane ke bala jukot lengkot kum ke island lengba ka senat trikam ke badan hamsning kepala penlong ha ke jingidan bentalang jong ka Child Aid Network bat ka Aid at Action menta ka singi la penlong ya ke jing ai ya ki sernot syaki khun samla ki bala la ban pendep ya ki training baper ha ke jingsha hikai ki bakentup kum ka sujan sunep ka kam shanalai ka jing penwandur ya ki janpong lane ka fashion designing ka beauty and wellness beauty therapy business development and sales bat kiwe hakini kesngi dagi sepangut kilawan ban pediang ya ki sernot hadin bakilala ban pendep ya ki jingsha pentebit bat la ruban kedo badan na pediang jong kita ki samla ki bala dep sya hikai ki bala sedang ya ki kam kum kesujan ke shanalai bat kiwe ban penpu penping hakini kesngi ki samla ki bala sya pentebit ha ka kam sujan kila peni ya ki riam ki bagila penwandur na ka benta ban phong lane ban pedan kam ha ki sengi kerpang ya ka bagi nongsu kila phong hi de ki jan ki bagila su penwandur ka bala long hadin bagila dep pentebit lengba ki training ki bagila yo na ka island hakini kesngi lawan ruban sakhi kini ki jiksam sernot sikiti ki samla daw MLA ka than Dr. Celestin Lengdo ko mukongsan haka jingi dalang jong ba Rocky kala beriu chairman jong umsting town dorbar ko musumbut kongsan nang taw ba Rocky marwen beriu orang basinong ka sinong umsting proper bi uba Eddie Carbani beriu presiden jong ka RBWO ikong Steffi Nongbri ibri state skill development officer uba Imti Chuba Yopniau ikong Sheila Karpomtia uba Steven Karkrang uba Hilarius Shela ubri network development manager Alit Umsning usri Raju Teron ubri project manager bat kiwi kripo khmat kathany banang penpu penpeng susu ia kene kesngi la yoru ia kijing roi bat kijing syat naki kon samla ki badai ki nong sya hikai ha kejat kam paper Kiwan saka training center kum around lock ngathrai pisngo tu around lock uding teli mo bawan kit anda kimi nang nepat kilami kum kilentang kiting saudom ki arlai ki sausau bat kum tater hala ka lain bat ka speciality ka ba kilashim ngakwa aban ya share kendian hakabayday bat kini ki training programs hakabayday bat ki schemes ki paper balay bat kimlong successful nganay nuksay pi ka state government jongi mentala sao sansnem la palat siposnem lingba ka basin development program la I scheme ya ki pai ba ban snapung ban rido kha ban supply do kha mo tenre ngakwa ban klipi hang no pisham badi ya ki do kha ha ki ne ki sanrius nam ki balalik tang su sange do kha an ram don do khasu ki bangi yo kato kat neru ki wan napo asam balai galong kumne
andai la study ba ngisiam ba habangiyo ya kiskim nga ku gunong yo ngayo i ya katuka fan kum kata ka bangade ban bami itu mo ngayo nong leng ba katu ngam yo ipat baleng ba ka investment ka bangayo na katuka skim ngade ban di dok kha bat kamai leng ba ka dok kha nginwan pat menta sya ki kun samla ki jongi ki baladep le se ka tailoring ki banks ki kloi ban ai jingerap Henry ka subjek kalong tangkat ni lada ka bank ka IAP san po hajar lada pi wan pen pai pi siulut pi pen sishaba ka bank kala ban shanya IP lada ai san po hajar pim wan siu shu pi jano ka bank kan ong san po hajar ru ngimla ban shanya iune kum no ngin ai khambun ke da ka bang ngim lek siu ngi khanglat dalade yalade ki jingerap ki baper ki wan lengba ki department sarkar ki baper ngaku aban ong tang haung sning tang menta sistem arsnem le sing idang yo i baki kun samla jongi kim le ranshu ban ong ba ngadei u nong khap snyuk barber nga tharai la dangam long doktor kat tang ala long nong khap snyuk mo balai ladang apen janai akar kom trei zonga nga kan mau ngalai khap snyuk silong si 4 minute uladap pikeli kat no nyau pho tengka malish kare asa tapat lumbat lam kendiat mo san 10 minit karena kabil nak nyau pau tengka ka kelasis pak san pau nang tahu wong pikwa scrub mo kat ka baki terua ka basngo ya hap sudah teh anda pidap kabil ka poisan spa tengka nginom ya ken san spa ken nyau pau tengka pi khap snyu si pongot kalau Allah nyau spa tengkah di si benai di ka objektif jong ki school ki college ka objektif jong barok ki training center kalong ban penmi ya ki kun samla senrang na kentai ki balak banyeng hala ki jong ki kejat ukun samla senrang uba arhuwe arhu arsnem ukwa likai ai sepa san spa ni kwa ba katakan sange no ki kun samla ki beladai baniang hala ki jong ki gejat ki dang pan si pan pisa nala ki jong ki kemi ki kpa barok kini ki training ka objektif jong ki kalong ban penyeng yepi hala ki jong ki gejat gitu balapan i di kom na saat romo janji wada 14 tar ke tudukan ro bang iya ke durte de work slide dan jikal ben bet kum op mene hatu training ba ladep surut karam de 14 tar de slam re de kum gitu ki de kemot haba pidang stang kajing domi ju petut tangba wadu jikal men re kata kawe ke bang akwa na du musim wadu jikal men re nomor bapi sisin balawan training hakum kani ka program bawa kepada tipe arke ngasek rung te ngai ba teng dalami gina tu khamtam le kon ki samla chandang jungi dalami gina tu nomor teng ki klet te ki kret pra maki kum tu ki om dadet training te yo jirak mayor ma ai ba la sukut kum tu me mo kum ta ka jikran tu ki pi teng ki kiu senang ki her support ki penduk mensim tengah kuat kan ba ni de kita ki samlarang ba ki ba ai mesim ya pi kalau ba wat ju du jingkerman kan haba pilek ya ketika thong ju training nam ta ka tailoring le be du pakot ki kun samla jongi la pilek nam ta ka ba khap syu ha kate ki training le be du pakot kum ta kan te kum malong menta
พี่มีหลายอีกี่คนสำลาจงนี้หากจีได้บัดขับสิวระกิลาสตังวันชักมัดพี่ลาสตังดอนละกจงdukan te katu kan kadai luk sababha te dena mata kada nyim juk mi lenti chu ya kani kam sarkar dah EP kini isu menda reservation policy mi sakaye ha daladon bat laka jong ke kamram laka jong ke training laka jong dukan de isile tu ko balang a tu reservation policy te I cari lagi de pi laka jong ke training de nang petkuพี่ฮัดดูบ่าเลเสียหากเอาไว้กับปอดปัดนักเรียนจุดอีเตดาราบุญกินกินนักเทรนนิ่งเต saya konsol saya MLA ban ong iba ba MLA ban buram kino kiba la khamku te la de ban ayawat pi kadai kum shimantala ne kata ka hassle free ka pintan kam man mare shurum shaneng man wat jingaram kidon ki jing hikai ki babon labun ki jing hikai ki bawan haki shnong ki jongi kita ki skill program ki ba ai jing hikai ki samla ki ba ong ladalayo andala dep ki jing hikai ki training pin sayo kata ka job placement keleng kali India Henry Khambun sin ngai kampoi ban ngalamat hero ngalayo snow hero ngalamat hero bakumno ki khun samla babun ki la syaelam bakla dan hakini ki brai ki baladep ki don armut ki samla ki ba nangte na shnong nangte na po rendi ketika shnong pemarjan batka shnong kadu armut ki samla ngayo phone call babli ki sakut hapo Madhya Pradesh laong yaki lai mensim yaki wan kata ka training nda pila dep pinyo ban kum ki security hagi company hapo Madhya Pradesh enda ki lalit ndala poisa te ke ka baja ki hap ban kuli hap bela mistri bat ka sha torshor kajakathia kabambiang bat ka jinsha pentrei sitam ngalayo ka phone call ka baong bagi tagi samla armut kimdon lentishu banle sonoru rengkat bai baroki dan hapo police station ngarung ala sosen endalayo ban phone ban ya kren bat ki mdan ni mdan pisa mdan pilan manon phai ki song hapo station banle banwan shanur umtip ban phai syakadiang ban panjing rap umtip hadin bangalayo kren bat ki ngong samla bai pidon hang tu hasnong nongwei pit hap long rangba wat rit mensim long gi bastat peni ba phimde gi ba bit lek ban kli dardar hangno ka station hangno ka counter ban ot ticket te samla bai ke mangakwa ban om kani ka center ka IAP ya ka jingsngan ba ka jingshania kata ka trust ka jingshania ka bonding ka ba pidon iba hilarious ngam bakla house nem ar hajar khat khandai haswa ban sedang ya kani ka center ilawan man ya kendu ban ngahaying ban ya keren kum ka kenja awareness ban ya thu igi samla ba ka don ka center ka ban supply ka ban ai ya kata ka development a livelihood development ka jingkershan ba pinla ban yeng halak jong kijang a sustainable development ba kata ka jingkamai ka ji jongpi ka namkot tang siteng por ka jingkershan na kani ka mission na kani ka center bagi kena samla ki jongi kinam long ki ba kerdu jam bat kinam dei kita ki kena samla ki bam dan jam ngawi ba hilarious lek rung door to door hasnong jonga lek ma phi ban khot ki samla rung ma phi shaki shnong gi thau lek ba hilarious ngakwa balakum no kani ka center kan yo khet yo so bagi samla ki jongi kin yo nong henry nga snow shisha nga dap ka jingkmen ban yo i ka testimony kabakum no ki samla ki long kimi bait ki ai ka jing yathu hapi ba lengba kani ka center initiative for livelihood development program kani kadai ka center hakaba mapi ki kun samla pin nam kerdu jam kani ka sngi ka ba pin sayo certificate ka jingi thu ka sernat ka ba pin sayo manta manu bakriat ya kani ka sin manu bawara ya kani ka jing mentoi hang ni jai lai thu hi pleng di kong silai belawara dan lajit ya ka sning ka center nam ta ka elites mismo ki badon bok hadu kata nam tai kun samla ki jongi ki ba yo ban pentebet hang ni
Abang asngap mene bod kiong ba ngiladep ki degree ngiladep ki jimpuli Henry ngimyo kam yo jam. Kata kam ke jam kadi tang boyo kam sorkar mo. Tang bani otre hapo office mo kadi kam ke jam. Kani ke batre kam lajong kam di ke kam ke jam. Ke bang idi ban sarong ke bang yo bat penia hi ya ke kam. Menta kasngi kadi kasngi ke jongpi. Kiba pinyo ya kani ke sernot ke certificate ke ban nado menta kasngi pila don ya ka profession ke jongpi. Nado menta kasngi pila nuot ban ong ba ngade u electrician. Ngade u beautician kumta terter. Ngimdei ban snow ba kani kamdei ka kam. Haba pilek keleng so dong ba pikili pitre yu ngatre electrician. Apa pilih ya ke degree kanu ru kidon ki papuli ya ke degree na menta ban penjanai na menta ka electrician ban penjanai na menta ki processing unit terter shibon te balai ngin smorem ba kani kade kakam kejongi lada baro la suitre kam sarkar mono ban isu patulun mono ban pin babriyo yangi mono ban ai sabon ban som lalalong engineer lod lalong nong tre sarkar lod berkhoi la syai tingi mod hapong klem jan hak ya mom don su nok su nong hap su don su lalong kum haki juk ma tingam nung kren bun tien henry to shem ba kani kasngi kade kasngi ka ba phi philayo ya ka degree ujung phi ba philek sya ka perthei ba ngala bet ban tre ya ka kam ba ngala bet bangan penya ya ka kam lejong pinlong trai ya lejong ngagas mau sarong nomor balai ngalong MD ya ke company lejong ngala ban thung brio ngala ban ai kam ai jami ki brio to phiru philong kumjo ba ke ei ka kam gujong phi apidon gani ka skill put phidon kam kinong era aba phidon kam kinong nong era put philayo ban ai lat ban ai kam ai jam ya ki pat company kran ya sustainability program without skill nginumla ban shem ya kalun namar ka bank ru kalong artatian mahar baro ki bank hapo sning nila da pan ya kandu ba ki branch manager ki ong him kwa ban I support ha kanu kaliang ban I loan namar babun palat kila shem ya kalun ba kim jusil kalau kau jing bah hendrai lingba pak de jong ka jing ya negotiate mo kombat ong bat ka jing tre shitam hi tingi la ban ra pada nomor lingba ka aid action ka de ka organization ka de ka mother organization bat lingba ka aid action ni dan ki project bepair tikane ka I lead project ka de ka badil bat ka skill ba I ka livelihood program ka ba I training but kaju kapor pada ni don ru ya kane ka enterprise promotion kade ka bangi I loan but ni don pada hakatu kapor ni don pada sa artli ki project ki badana po shalom ka wai kade ka supporting human development capital in Meghalaya let's say fitep kataru kade ka bawan limba state government ni ya katu project ni don hakatu kapor but kaju kapor ni don ru ya project ka fan ka sebi ke ngakentu namta jong fi ki khna samla bat kumjuru ya ki long keme ki bangi la yo lingba ka project pada bangi la yo pada benta banyara ban I training ya ki SHG group ba omdei shu bangi yalam tangi ki khna samla hendrai ni la ru ban kershan bat banyalam ya ki long keme ha ka group training ting lingba kanika program bamta kasni ngasukwa ban share ba pi kindia kamtam ki para samla ba borok pa ni la da biya kran ya kata ka jingjenjar kam hendrai hang ni menta pada ngakwa ban share ba pi kindia ba wat ka kam la jong ru kam dei show ka bok ni sek ong ba ban ka por ani dale business ki bodan bo kilong ruspa hendrai hang ni menta ngakwa ban share ba pi pilong ki badan bok bangi la ban yo hadu kat kani ka sni ka ba menta kadai ka plan kadai ka training lada ban kaya pi ka business jong pi kan num feel show ka por om dai show mo pi ka kerdu ya ka bank ban panun ka bank kan wan shapi terwai run ngakit bok kit ruang nam ta jong pi pai ha ka stage bapila banle khambha shu namar pi successful hagani ka district jong pi pilaru banyalam ya kibai pat ki para samla hagba pinlong no unong akam om deishu unong wat kam bunsin hi hagba phai shakene ka prathai ka mentangi yo I
ba ka jing ya ka jing dunak ki kam ki jam kham tam ha ka bangi phai shaki kam kum bagi kwa boro moi ki kam sarkar henre hak kal banang mi kisngi inang bun ki samla ki ba lanang la start henre kim yo pa ta kilat bakin yo ya kita ki kam ki jam ki ba biang te kalong ke ke ba wat na do ka sarkar India ro kala yo ka jingdan kam jong kane ba kin bu ikini ki skill training programs but kum hagani ka NEP 8000 ro ka bathmai biki bu ikini ki vocational programs ha ki college ro ka jingdan kam jong kane ka skill program ha kane ka juk government ka long ka bakong san number ba khanang bakini ki samla ka juk government ken la ban seng ila ki kam ki jam lo jong bat kin la ban yeng hala ki jong ki jat khanang ba kin la ban long kita kinong ay kampat ya ki way but day show bakin chulong tan kinong up ya ki kam dan naman kata kadaw ka jingdan kam jong kini ki skill ki ba pher kum ki kinja training program ki baling ba kani ka aided action baling ba ka sarkar Meghalaya but ka sarkar India ro ki pinshlol ya ki samla kham tam e bakin shim but bakin join ni kini ki training program ki ba khambun sin hi ki de ki training program ki ba I free ka jing hikai na ka benta jong phi but kawai kebangan ai men sini pi kolong ba kamde ka skill bun sini perkhat mal se ningin le kumno henry ken ma ba ka skill hi ningkong ka de ka sap but haman no wei po wei ublei hi ula ai kata ka sap ka bakarpang haman na wei breu ti ban pendan kam ba ban penjanai shu ya kata ka sap khanang ba pendang la shu ban kieu ha ka jigim jong pi ka ba man la ka singi kidan kini ki skill training programs ki banang la shu ban nang banang pentibit ikita ki sab ki pong ki mama pi dan baka sab ka pong jong pi kam shong e tang hang ta kum hakini ki training program ki badan hang ne de se pidan le ki wei pat ki sab ro hendrei kini ka jing wam jong pi hakum kini ki skill training programs banang pen tibit yela de ka long ru ka wei ka lat ka ba penang la shu ban kieu ha ka jing im jong pi whether you call it sabun or this pickles or all these things, So these are the products made by the self-help groups, and I'm also happy that to the the local MLA who has supported this program, because I think without that it would not have been possible to have this program. So I'm happy that at the at the forward level we are having a good relationship with the donor who is funding this program, as a result of which so many thousands of youths, both girls, boys, and elderly women through self-help group, they are being capacitated and being empowered economically so that they start their own enterprises, something they call their own, my dukan, something its own. They are trained because we could see the skill gap, they want to do things, but to get this training they need to pay. But it's good that the project is supporting it, so the training is free. But once they are trained and aided by they are also being supported on enterprise development program through digital learning skills, soft skills. Because see, in today's world, just having the learning is not enough. You need to have a good skill to, because things needs to get sold at the end of the day. Because you make the product, if it doesn't get sold, money is getting locked in. So that is where you need to also have a good soft skill along with the generic skill which you get imparted as a part of this program. So since the program is free with the 1 month on the job training, and after that, those who want to opt for a wage placement, they can go, or those who want to go for a own self-employment, they can be registered under UDM, MSME registration, and they can have access to the bank linkage. And when I see their monthly report and I see a lot of case studies, this particular boy or girl, they have started a dukan, and incomes was almost, the income wasn't good. If you see the background, father died early and then they started joining the training, and now if you see, he or she is earning per day, if it's earning coming to around 500-600, so coming to 15,000. So I know that makes me happy also that
we could be, a part of his, the change in the journey.